Hadien shi snem ba la dep ban plie paidbah ïa ka C&RD Block Lumshnong, hynrei kat haduh mynta katei ka ophis jong ka block kam pat shym la treikam satia. Mynta ka sngi na ka liang ka Hill State People Democratic Party Jaintia Hills ka la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat C&RD Block, u A T Mondal, ban dawa na u ba dei ban pyntreikam noh ïa katei ka C&RD Block khnang ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingmyntoi bad ka kham suk ha kaba ïadei bad ka jingdonkam na ka ophis jong u BDO. Haba kren sha klab khubor na ka liang u Bah Wanshua Nongtdu u la ong ba ïa katei ka block ha Lumshnong ka dei ban peit haduh 56 tylli ki shnong, hynrei wat hadien shi snem ba la plie kata naduh ka 5 tarik jong u Nohprah jong u snem 2022 ïa ka ophis jong katei ka block dang khang tala sah. Na kata ka daw u ong ba na ka liang jong ka party ka kwah ba ki paidbah kin ïoh jingmyntoi lada plie noh mardor ïa katei ka ophis. Ban ïoh ïakynduh ïa i Minister ba don burom jong ngi, A T Mondal, iba peit ïa ka C&RD, kiba peit ïa ka C&RD. Te nga la pynkynmaw ïa i ba ngi la, ka C&RD Block Lumshnong ngi la plie ha ka 5 tarik December 2022. Te kaba sngewsih mynta ka long ba ngi la ïoh ïa ka block la shi snem pura. Hynrei haduh mynta ba katei ka block ka dang khang tala. Kumba phi ïohi ha kine ki sngi ba la dep ba ngi la ai ha ki kot khubor. Te nga da kyrpad bad nga da ban jur ïa i Minister ba don burom ba in sngewbha ban peit ïa kane, namar ba ha kane ka block ngi don 56 tylli ki shnong. Bad kaba sngewsih shuh shuh ba mynta ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ kiba hap ha katei ka block kim nang shuh ban leit ba ki, la kin ïakynduh ïa ka C&RD Block Bapung ne kin leit donkam sha ka C&RD Block Khliehriat ne. Te kumta mynne nga la kyrpad jur ïa i Minister ba don burom ba in sngewbha ban peit bad ban plie noh ïa kane ka C&RD Block Lumshnong ka jong ngi. Ka mut ban plie, ka mut ban function noh ïa kane khnang ba kitei ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ shatei khnang ba kin suk bapli, khamtam namar phi la tip ba ka C&RD Block ngi la hap ha ka international border. Te ba bun ki shnong hi ki wan na ki shnong kiba jngai. Te kumta sa ka leit ka wan ka long kaba jngai. Te nga da kyrpad ïa i ba in wan ban peit ne ban sakhi ruh da la ki khmat la jong ha jingïadei bad kane ka block ka jong ngi. Te tang kita hi nga kren mynne. Plie ka naduh 5 tarik u December 2022. Kumba katno tylli ki shnong phi ong? Don 56 tylli ki shnong. Ka dei ka Bapung phi ong dei? Em, ka dei ka Lumshnong C&RD Block. Ka mut, kane ka block ka long kaba confuse bha. Ngan ïathuh khyndiat ïa phi tok ba mynshuwa ngi la ïoh ïa kane ka block da kaba Bapung ha ka por jong Doctor ba long Chief Minister jong ngi, Doctor Mukul Sangma. Te kane ka block ngi la ïoh ïa ka, hadien kata pat kane ka block ka la leit phai biang sha C&RD Block Bapung. Hadien kata ynda wan pat kane ka MDA 2, ba long Chief Minister da i Conrad Kongkal Sangma jong ngi, ka la wan phai biang sha Lumshnong.